Kumshi banta ban rakhe ya ka Republic Day u producer jong ka film Kisha Hausen Tio bat ka team barok ka wei lembat ka group ya terlilang henden ka sngi kralet ai jing ya rap ki katu kan ni ki khna khun suat bat ki padon jingduna ha ka record mat ha ka we ka snong hamaira Nakaliang chongi ka team Kisha Hausen Tio ka film Kisha Hausen Tio nila wan ai jing rap ta ka sngi sha ini sha kani kolong game ka ba do bat habang apa ya kani ka yeng kat lu ha PCA bat habang ngasngap ni kijing tu kana chung ni kong kat lu siu snai ba la don mapi ki ba yo i kani ka video subha yarap ban subha sa share kani ka video nang ba ki MLA ki MDC ki yo i ba ki wan ai kata ka jing rap sha kani kolong game nakaliang chonga aku producer jong kani ka film Kisha Hausen Tio ngala pembit manta ka sngi ngila ai jingirap shiki longying padung bat yaki concert bat yaki chuki beriu ki padon jingduna ka comment dan nakaliang chunga hi ngam kwa ban krung ten mar manta ka sngi ni wan ka group ya telilang bat nangi ka team Kisha Hausen Tio ni wan ai jingirap yaki longying badung bat yaki beriu ki padon jingduna bat yaki tu ki concert kondang li siung bha ki bayo i kini ka news siung bha ai jing rap she ini ikong kat ka ba fila nakaliang jong i ikloi ba padiang